ka jing berngem ka barangshen kabal permi daga seng HNLC persya ya u presiden ga Voice of the People's Party VP uba Aden Milar Basaimot kal permi ya ka jingkeli ka bajur bha hakaba kita long kubor kil pen pau ba kene ka jing maham kala bandon ka jing dai bat kinong yo nong ki badon saudong ka jing shalan yaw maushun sha Bangladesh lang ba ka majai ka HNLC kal kano ba Aden Milar Basaimot utuk lari ki kam jong ka HDC kam tam ha ka baidai bat ganing penslim ban ai ya ka sanat appointments order ya usim ga hima sora hanrei ki wei pat ki lebu jingkeli balai ka tai ka seng la no ka pan pau kerpang ya ka sora habaken ba ki don bun ki hima ki bahap apo ke HDC ki belsen sharmenta da ki acting chief ki belsen sharmenta da ki acting chief ne ki acting musim kita long kubor kila keno ba ka jing perngem persya ya he jong ga WP ka kedeu sya ki jing mentoi bala panlong kam tam ha ba pet ya ki jing shalan mausun ka bala panyai lang ba ka majai ka KHDC ka julum khajana ha majai du ka bor sensyar district jong ga East Khasi Hill ha ubnai nai tung arjar arpusau ha ubnai me arjar arpusau kalau hukum ban sange no ya ka jing krong khajana jong ga hima sora nagi trok ki barung sya majais LCS Banshalan Shabari aga juk kapor ki jingkno ki balami baka executive committee ka bamanchwa kalatip baka HNLC ka te lakam ya ka jingshalan yaw maushun lang baka majai panban ka executive committee isi bathamai ka bamanta ka bayalam da ka WPP kalabat ialah ka jing angnut ban te lakam ya ki kambi an ibajia hapo ka himam halor ka jing berngem penyap jong seng HNLC yaw ba Aden Milar Basaimot presiden ka WP bat kumju ya kinong elam ba kemat jong ka parti kini kidai kidau ba kidau san kiba palong ya keseng HNLC bahkan kibitar bat berngem penyap ya une unong elam jong WP kidau kilong kubne harum ina kadau jong jing shalan mausun syari Bangladesh kabel kontrol de keseng HNLC bat ki surrender HNLC ka kerdop talasi jong ke HDC hamajai ka babu jing ya keseng HNLC ka jing tung sim ya UMCM kalong na kabenta ka jing mento jong ke HNLC ban shalan mausun syari Bangladesh Jalan mausun sya Bangladesh bunsin kalong ka babian bat lalet don bor de ki kato kani kini kila bandai ki dawba ki dawsan ki ba perlong ye keseng HNLC ban bu jing nak banta ban yo ban shalan an mausun bian chapo ri Bangladesh nagata kadaw ka seng HNLC kamban si ban berngem penyap ya unong elam jong ka parti WP bat kumjuk ru ya kinong elam ba khmat jong ka parti